Ni ai kublai fi baro haka kerteng ke jong Jesus Christ bo try. Ni pedang sum hai fi sekene Bible study jong ka balang bang yo man ke sing tho ding si sin si teo. Ka ba phila ru ban yo sngo na ka YouTube channel jong ka balang ka ba kerteng ka lom siap Presbyterian Church. Ni duai. Ni engu yemi try bubha bela ai kalat pat sisingi bangin yo ikani kapor bani puli ketien jome bani pusan bani perkhan lor ki egi bakodor ki ba medan ban hikai ngi ban kerkhu ngi lingba ka ketien ka bakhuit ka jome to da kerkhu gunrat ikani kapor sisin bangin yo ikajing sempang ya kajing sungtho ru kanra di ki ek bakodor ki ba me ai hangi lingba ki ni jing tho bakhuat ya ka tien jome bangiru atroing ni diang ya kita ki jing kerkhu ki ba molekular ya ki to baro ki ba puli ya ka tien ka jome tos ngo ku pai ki ni jing kerpat ki jungi na bangapan ni kini haka kerteng Jesus Christ. Amen. Tengi puli ya ke gospel Yohanes kalenong ke pesan ke dekat nilai puli ni ke tayo na do ke dekat ke baningkong hadu ke bakhandai bad mentangin peteng pat na do ke dekat ke basifo hadu ke bakhatsan lani khan riu hakan ni ke tayo ke beladap nilai puli sifang ke jing penkhia ke jong Jesus Christ yau tu beriu balapang life of rasnem lapen khia yu do jisu harut kata kapung ke beketeng kapung jong ke jingkerku mo lani kata ke Bethesda kapung ke badan hajan kata ke palor lani ke kerdop lang berat lani ngiong the sheep gate ke badan keba long ka gate na kabenta bandrung ki langbrat sa ka temple ya ki bala ju wanra na kabenta ka jingkenya ka temple banye le puliru sifang ki to ki breu ki ba up hajan kata kapung ki bayai up bat ki bon ba na preng jungki ki ba pang ki ba dan preng ki jing sitom ki ba lala ki jonghi ki don ki ba pang matla ki don ki ba tko ki don ki ba yap siliang but baro hantang kia yai up bakan ki kata ka pung Bethesda bala ta ka ki maka ki nyamare se kata ka pung but namar baka dan ke jingkular ba andala pen ki kata ka pung do angel kita ki bayo ban kenjo ningkong ban yo halor kata ka pung nani ban kata ka jongka kinyo ye ka jing pen khia na ka jing stom jongki tingile pulis fang tu breu ba ladan harut ketu kepung nemar bodan ke jing sitom hu msim ong kano ke jing sitom le ke jing sitom ke ba pentlot yu la ong hakten pareng ke infirmity ke jing sitom ke ba mla yu bun yat ke basuk la ni bun mare bat kata ke jing sitom ke ladan ka met jung la life of rasnam ten la sitom kumta life of rasnam bomla ban yat ban yang de ke basuk kamet ru kana nang hier ke jingnong ju te habo try jisu lawan kata ke jakau lai i kita ki breu de ki bon ngut ki badan hang tale se de ki spang ngut ki baap ye kata ke jing pen khi kata ke kata ke pung ulale ye kendo ye nu breu bam simna thok teng to breu baru la kli u me kwa ban yo khia ne to breu ye tho be bang kwa ndre pen i bau kwa da ka bau ong la lech bon sin ngala persang ndrei ki bre ki bakham kloi bani u ki la poino aswa ju u sita ka pung tengi i ya ka to jingai kerman jong ni breu baru try jisu bau yo sngo ya ki kenten ju u ulong to yeng to ra ya la ka jing thia batu ya lani ni i ka to jing kenten ki ba ong ha ka khot ka ba khandai hey ka khot ka ba pra u jisu ong ha u to yeng to ra ya la ka jing thia
tu ya ru te kumni ru tau brio ula khia bat ula ra ela ke jing thia bat ula ya tengi ibo try jisu ula isnai e unu brio namarba dakabo hukum yu bo nyeng unra ye ke jing thia bat ban ya uni brio ru ula yo ye ke jing khia kamet ke jong u kala yo bor biang ulala ban nyeng ulala ban ra ye ke jing thia bat ulala ru ban ya kumbal hukum utrai jisu yu tekata gede ka belajar hakata ka sngi bat kalong ka sngi ka bakerpang yu ni brio te utrai jisu sim lapan khia lut ikitu giwe sim tho bu lapan khia ikitu giwe namar ba ka jing bon ju u sigani ka perthai kalong ningkong e bo nyo so pen khia i ka men sim hoi upen khia ru ya gitu kat ki bola ban yo por yo lat ban pen khia dan jingnyo ye kata si bun ba ki breu ki bala yo jing pen khia Mattheus ye thu ha gospel ke jong u habas dang bo try jisu lapen khia si bun ba ki breu dan jingnyo ye kata te bat i unu breu bo long breu bat do jingkermen la se ki bahyeng ki basam jong uru ki la i u tangkum u bapen u bakhia ye ki bakin sumar life of us nam bandan hakata ka jing pangtlot ka bomla ban tre ban kata ban khi ban sa ban nyat ban yang ham ban besai u the life of us nam kamut kerta jung uru kalanang ya ngimtip ulapang nado kapor yu nado udang samla ne udang khna ngimtip tambah life of us nam nado ulapang nado udang khna ru ulapoi siki saupho siki sanpho tilada ulapang kamadian lai kamut lapoi skin rupo bro ngimtep tukum tangi suthu ba kita ki life of rasnam lada nyo de ki sngi ka lalong khat nyo hajar nyo spa sngi e uni breu la ap ban nyo e jing pen khia u ap ye sha ka ta kapung bon ru ki ba komuni breu ki ba ap ban nyo e jing pen khia kita kermen ban new breu dan ke jing kermen mo ten rei kanu rumyo the one who try jisu umpoi perkhat badai unyo penban now try jisu ye gani jing pen khia bar dia new breu ulam yang jot nang ta ula ra ge jing thia te khandiat kum ge jing batai ke e ta ge jing thia kam de ke tu ge jing thia ke bangi thia ke ba khia uni breu ge jing sisa kat kum ka translation ke ba ki ai na ki kentien tan rai kadai ke kenja silia hakaba ulai ban siang hakatuga berenda bonyo ban thianta te try jisu habo hukum yu bun ra yu tau silia ndei tang bon siang unya unlet no nang ta de ra elo silia ka ba thoba u try jisu habo la kwa ban pen khia yu kwa yu bun phai biang su tu silia mo la su tu brio la shong lai fu fras nam ta la ju em boyo kumno mentaro ngamyo jing pen khia tu sliau dang dan te bangan yo ban dawan habon phai biangan song biang tu try jisu wong yu ra di lau slia mo lani ke jing thia te kata ga de teng ka bangi ki breu dang ila di dawai ila yo bandi dawai ila su yarap khandian re khampat yo jing pen khia da don kalat ka ba thamai ka ba wan nasalandat ka ba wan ka ba da ka bor blai teng benut ben e itu ki dawai ki bangi laju yo jing pentengan diat ten re try jisu ne kwa yo nu breu bo num benut su ye ke e ke badai de ke bor breu but pi yo nu breu ula persiang bro sikata de ke bor la jong mdei bo khlam persiang dan re mentau pui hakakut lat breu bom dan su kelat kelenti menta dan syuk dak weipat ke jingkermen revyo penban ya ke jing pelat nauta ubom mitho bon deuta bon penyo hu ya ke bau kermen te kalau kum taru bat ngi hagini gisngi ki jongi dangila poi ka kutlat teng bau bleu sayo ban nyerap ingi dampat poi ka kutlat ngidang syania hai lai jongi jingla syania ki dawai ki banginyo naki
nong penkhia syania ha ki jing tip jongi ki jing nang jongi syania ha ki jing irap jong ki bahayeng ki bahasam ki parabrio ki jongi kampat syan hangi bangin poi segaban ong tang setang ublei ban penkhia inga bat kumta ni Islam banyo ya ki jing penkhia la se don ki bangat ha ki drugs langsung tu te bakani kedai ke bate ke bakhumi ki ku ban lain no la persang ki lat ki lentin rekan no kono mi olain dei ubriu bala poi ho ta ka khaban ong setang ublei bala ban penkhia inga kidan ki briu kinda ki la poi ho ta ka apot ka bam snodan lat shoot teng ki simno ela ka jong ka jingim ndrei ka jingkermen kedai ki to ki bong setang ublei baru blei ki bakum gitaru ukloi ya kaban wan hajan jungki ban pelat iki na kata ke jing temrau lagi de ki drugs ke kiat kanu ke jing mlin basniu ke jing em kala bandai ke jing em lin banya nia ya mai banya syo ya dat banya parabrio kala bandai ke jing mlin banya ha ke jing sarong ha ke jing kreet ke ba long ke wanra pat sibon ke jing em ke jong brio kala bandai haga jing te jing khom jong kaspa ba kat banang yo nang kwa syu kum tanang sya te kaspa bam tip syu ya ka jing em ka basisha ka jing em bani i ban kemen bani i ka mariang ka bau thau blei ban kemen bani pelut por bat ki parabrio bat ki bahayeng masam kala sulut ka por tang ha ka bakumno nyo syu kapisah ngakan mau kidan ke film ki por ki mensua ke bekerteng for a few dollars more dollars kemot kepisah tingkah se Amerika mo tengi dak tingkah te layo bon rei 4 hun hi kwa nei banyo syu sakham bon khandiat tersiter do bagajing im ka kelajat no te kini ki bau blai kwa ban penkhia ingi ban pelaj ingi te ni puliru hakini ki dekhot ki basedian pat dengan puli mentang in beteng ke dekhot ke ba sipau tatar dengan puli biang ia ke dekhot ke ba khandai namar ketu ke por ke baong te kumni ru uta ubri ulakhia bat ulara ela ke jingthia bat ulayan te kala long ke sabatan hakata kesni tela yatho yangi do yones ba kata kesni ke ba utrai jisu ula penkhia unu brio kedai kesengi sabaton te hakapor ke jong trai jisu kesengi sabaton kidon ki an ki baki penmi ki nong ilam ki ba palat ya ke ba lebu haka an ke jong Moses ublei hakapor bu ai ki fo hukum haka hukum ke basau ong menam le ai ru hakata kesengi mame lemne khon jong me lemne ka khon jong me lemne umrau jong me lemne kamrau jong me lemne ke jingri jome lemne unong we ubah po ke falar jome menomne ya kita kanu ke iru naba kata kadai ke sabaton ke jong tribe blai jome mo tegi nong elam jong ka niampat kipen pharia susu ekta ke hukum blai kipen mi no selagi jong ki jing batai oh baik abo blai om long banle ekta kemat kipen mi de kata bomlong benle te ka porjong trai jisu la nang bon sesu kita ki kendon ka wei ni ki kendon ka basu biria bha ka ba ubre umla ban bu tangi terniaru ha ga jankup jung la da uya uyeng don i ternia po ga jankup jung ta ka mod ula pen kenya kesebatan te hado kata ki bu ki an tau bleu om abong numle ka kanu ka kam te kamot si nganumle ka kamai ke jonga ka maman ka singimo trikam naga benta ka bam ka jingim jonga tenrei ubreu kisenran ki jong trai jisu ko wei kanuk sangiyo kidang ya dekat bo trai jisu lengba ka lingkha ka bau kau la i bha te bat ki khamia pat ya bam la thangan trai jisu ya rengkat bat ki hang ta ki namar bala than te ki khat gitu ki skop ko ki tha ye ki mo ki tha namar bala than te kita ki farsi
kiba wat kumno ban yo dong ban wo dong yo trai Jesu ki wan kedo persya yo trai Jesu kini kisenran ki jome balai ki pen khanye ke sabatan te ha jing sisa ublem sembu kum kata ko hukum dan rein mar bakilong ki nong yalam ki bala control yo paj ba hado kata ki penmi segi an ki kendan ki jongki hado kala ban khia pan ban ye ki paj ba but habula kamba utrai Jesu lani la se ki don ki weru bala kamba kim yeki ke kamba kamdan jingmat kim sngo bha kim sngo kemen ba la le ke kamba ke bakrau pen ban ki perkhat kumno ban wo odong ke kendon yu pen khanyu ni briu habula ki kamba perkhat utau briu bopang life of rasnem upang mo tela de ben kemen ba ula yo ya ka bor dan ringi puli ka tu dekat ka bobot dekat besifo ong kumno namar kata ki jiu ki lai ong hau tau bla yo khia ka long ka sabaton ka bomde yeme bandra yela ka jingthia te kani ka jingthia ngalong phi mene ka dei tang uslia bo siang ban thia ha kata ka berenda bo up bukan khi kata ka bara ya islia ban thia ban siang thia iladi ki kam dau yi kata lakum baula trei ka kam bakhia bhau la phu msep ula li selingkha uni ubri life of rasnam khlam yo trei kam ei perkhan menta pat burat tang islia ru ki yo dong ki wo dong pan ban yo lakum mau ula pen kenya ka hukum ka bakhrau ma te ki ong ka bam dei mi te nang ta uni beriu pat ujibab ikikan kedukhat bakat wei uteu le tho aki utau balapan khia ainga utau long ken hanga tora ila ka jingthia to yadru ni beriu umdan kano pat ko ujibab manong simong ngara ini bang bangala yo bor teman ngala klante bangala banra mumong kata wong pen ban no wong ko ngo yu ta bola pen khia nga umong ta bola hukum nga bangan ra jinthia tagrukom de wong ko ngo yu ta bola hukum nga bola pen khia nga ko ngo yu hukum ka jong kabumot yu unu brio unyo ia kata ka hukum jong trai Jesu baka dei ka ba unhap ban kongo balai namarula yo diang ia ke jingpen khia na barok si kata simdan bala ban pen khia yu tementa usngo dei bang dei ban kongo yu ni bala pen khia yanga pi tibat kata ka dei ka ba ngiru ngi haban kan mau balada utrai Jesu ula pelat yangi na kano kejing sitom lani ula map iki pop ki jongi ula pen khia ya ka mansiam jongi mdei tang ya ki dokhatman kadeiru ka badei yangai fi ban kongo yu kejing sungo jongi utrai Jesu ka pau ha kejing kongo ke jongi yu ti habau ong yangi kano ka bangin le kamut bangin si ong bait hoy atrai kala benong ka basngo ka bakhia ka ba ban le nrei upat ula kularte wong ka jing ai ka jonga ka dap biang yapi kamut phimnan kam hi ban khuslai sefang ka jing yo bor ban yo kata ka bor hal di ban le ka kam bu pha nomor kular bun ai ka bor bangin le ka bapalat ya ka bangila mangi kata ka dei kejing ai kamut kejing penla kejing ai bor palat ya ka ba ka bor ka badan bat ngi ka bangilaan ladi te kata ka bagi ong ka kentien pareng grace mo te pi ki don artli ki kentien kentien pareng ki ba ka kentien khasipat penankam tang tang daga wei ka kentien ka wei ka dei gift kamut ka jing ai ka ba ia
mo ayu khulam hanono klampan pisa klam dawa ban siu ta ka de jing ai ka basu ai e tinre ka grace pat kamut ya kata ka kham tho ya kata ka jing ai bor ban le ya kano ka bangimla da ka bor lejong kata ka de ka grace te kten ka si lapen kala kentien ya ka grace sya ka jing ai e te ka gift ru lapan kelas yang ketin jing ai tinrai ki don ki jing fair hakini ki artli ke gift but ke grace tingi ham ban bo jing mot ikani te pi ublai jungi udai ublai uba ai ngi kalat bangin train na kabanta jungu habangi ngila smotho ngila phai di su ban om tang kata kalat bangin train mta jungu u ai ro ya ka bor pan bangi ngin pendap ya kata ka kam te uni ubriuru ngi ihne bula kongo trai su ong kalalong ka kam wong yang ra yu slia jo me ne ke jing thia jo me ya ha te ka momot kalalong hi ko mo kuntu yu bun nai te uni ubriuru kongo tu jibab i farisi ru ong bo pha ta bula pen khia ai ga te ta ti ki farisi kim sung don nya shu kum no ban ye kran badu mo tegi sngap no na sini ki su sngap no ngim tip tenrei ki suak kwa ban tip pat menu ta ubala hukum yu tega dekhat ke bakhat ar ko ong te kile kli u weu ta ubriu ubala ong hame to ra ela ke jingthia to yadru to nu briu jawab no dekhat bakhat lai Nreu tau ubala yok khia sim la itu u ulong na bau jisu lala kenria no na u pajba ubaha kata kejaka. Tiu ne ubreu ko bafla mo ki bon ki breu nda yok jing pen khia kitep bau de jisu bo pen khia yaki. Bartimeus shwa bon yok jing pen khia ula de perta lupa ko jisu u kono David. To isne yanga to yerap yanga. Mo latip lupa bodo jisu kiba bon kiwe haba kilet banyak jing pen khia kila tip lupa bakilet show jisu unong pen khia kat bau ni ubriu sim tip bodo jisu ubawan ban pen khia yu lese ulayo sngo sipang jisu nre umpoi perkhat pat bau tu ubriu bakli u mekwa na banyak kia umpoi perkhat bodo jisu tegar kambu kli utrai jisu kalong ba lada mekwa dengan ai mo te nrei uni ubriu sim la itu te kom taru ula jawab ye ki taginong yalam nyam wong ngam itu yu belai itu nomor hadin bolala banyeng banra yu tau silia mudur jayu kita kibre badan saudong hakita ki baranda santli la bun ngut la se di spangun ngimtep ki e bafla em takapor ki i ba uni ubriu bla ne kan posnam ula ap nerut ko banyak pen khia re mentau la yang joj ula ra ida ka ya ka jing thia ju bar ula ya tikile lengo tiki sedang banyak keren pramaki ki wan sejan ju wan segiwe pat ba ki bakot bakhia banwan pet jayu bat kisayo jing te ba ni brio pleng bukum tam ta mentau la yai telai lum brio hagata kapor bakilai lum brio trajisu ulaja ulale no suwi ketu khon ke bebut ke itu thot bakhat sao ketu khon hi ke ba khat lai na bau jisu ulala kenria no pajba ubaha kata kejaka te pajba ubaha kata kejaka kemat lai lumbriu kata kejaka kata kepor ningkong te don tang kitu para bapang mo kibe ap ban khi kata ko di mental lai lumbriu to te balai bo try jisu u kenria no nang ta balai miang hang ta ban ye kren sisu bu ni briu ban islok bad u lani ban lese ban pet si kitu kibai mo
Boleh ulit nak sewai. Telak se kalau menong bo try Jesu udan kata kejing perkhat baik ki beriu kin tip ya kani kejing jia ikin de keli paramaki kin saya yalap paramaki te dan ki ba itu yu kin song to te de Jesu te mndi bo kwa ban suri no kumbula ki be ki por dan ki be ki por pat bo try Jesu na ba ki beriu ki la yo jingker khun uja no kum to namar bo kwa bakin bakin perkhat tang namenta ka jing pen khia ya kamen ukwa ro baki beriu kin perkhat ya ka jing pen khia ya kamen sim ki bakhamne sidu bom jukut te nri hakani ka por iman utrai Jesu namar sim la phet no na ka temple na ka por nri ulaya no sa kandria no kham skiwi pat ki phang jong ka temple to nang ta dekhot ka bakhat sau hadian kata Jesu usyam yu ka temple kamot bau tra Jesu wan pai biang bani kendo yu new brio tingim tep tang basyong ka temple lasim de shu kata ka jaka ka bau ula judan harut kata ka pung Bethesda mo tenri wi kendo yu biang ka temple baru ong yu new brio hakmi lapan kia yame wat le pop shu yo kanja hame ke ru ke bakham snio ta boleh bau try Jesu one pai bani kendo pat yu brio te lese namar bau la mentau la tip ba ki pai ba ki la yalam bu de mu te yu brio mentau la tip ba de Jesu bala pen kia yu but kum tau try Jesu daka ikhtiar jong ku mukhonu play hukum yu no brio wompet menta mela jem ayo jing pen khia wat le pop shu bayo kanwan pat ke jing pen sitom yeme ka bakham kraw ka bakham snio dinang ni su thu ba ke don ke jing sno apring ke jing pang jong no brio ban ka pop ke jong tengim tip ke kata tamadan la se ka pop ha ke jingim jong ka belong ke dau jong ke ni ke jing pang tlot ka badan ke jing pang krau ba tlot ban tlot yu di kani kadai ke bangi bo try Jesu usai kran ni kani hakikat tu kan ni jakangi haba la le la yarap inu hukum ruang wat le pop shu ya katu ke brio ke bagi kam ki nong yalam niam ba ki kam ikan halor ka dau ba ka klim tegi wanra akhmat utrai Jesu ban wodong yu ban kem dau yu ban nyo penram yu tiong kani ke brio ngilap ya ka ba ka dan ka benta jong ke jing klim tenlam no kat kum ka ainu Moses de ban thamau em yu ya ka mar ka ainu Moses te ong kum ta te utrai Jesu ong em la ni hoit usyong hamadan ule yu hamadan thoi la se da kimau ruit hamadan nang ta kata kapor ong to uno uba klempop na padeng jong pi ai bo unra yu mau beningkong ban len tham mi kani kabrio don bawan ban len tham ya ka don banut kalong kejing pen kendo ya ki pop ki jong ki bat hakata kapor kida rang sekat nu kida sngonong yalam sekat nu ru ndrei la pen kendo ya ki pop ki jong ki bat kimnut ban len thamau kani kabrio nomor ki la ka jong ka pop ru teu tran Jesu usngap hin tau dam spok kendo te hadin wain na kita ki buan mudui ya kan ni gabriel ban thamau ya ka kila lit pai jar kilit no nang ta sa setang kata gabriel baru try Jesu teu try Jesu wong ya ka sano kilit lut borok kitu kinong mudui jong pa mo te wong ngaru ngam mudui isu epa
tagamot ngalamap iki pop jongpa tenrei kilin no berwad le pop shu ti yuneu briuru wong wad le pop shu tapi i kedan ke jingis no enta mangam phiru abangila yo i ke jingmap ke jong try jisu bau bleu lama pengi leng bau try jisu ni dan kata ke jingkit kli bangin raikut akan ke jingim bang nganum le pop shu ni hap banlong scam kata ke jing temu banum le pop shu te hoi nyimpat long janai kila bendan ki khep ba kumno ha jing bom tip ba jing tip bom tip brio kumno ka ngi kelon ha kono ke jing ringkang den rei kemut ba ngin sa santa ngi dei ban pen bet jelade ngi dei ban phai show blai ngi dei ban pan ma namta kono ko pop te rei na ka dono jongi kala dei ban dan pat ke jing temu ko scam bangan pen sngobhayu blai nganum la pop shu kumbau kwa yanga tiu hukum yang ai phiru baro bangi ki balamat ye kajing penim kajing penkhia jung u nginum la pop shu tinang ta wong kumno yo kan ja me ka ek eru ka bakham sniu te teng teng haba ki brio ubleu dang ye ki haba ki la pop teng teng ai shwa da ka bakham jam kajing pensitom tenrei dah bola map yeki kilek biang ye kejuk ke pom namar bodang ye uai sakajing pensitom kajing sempat ka bakhamjur beli namar bo kwa bakin kelana kata teng teng kila banang pen ya kata ulaban ai pat sa bakhamjur shu tegedan ki brion dah bakila yat lemba ya kata kajing pensitom kajong blai nang yo da ka bakhamjur kisdang ban penmat bat kisdang ban kelas isya bat kisakongo yu blai kisalat pan hadin nagi jing pensitom ki bakhamjur tenrei la daw sibo ubreu pat uyai pen uyai beteng ban ke pop wat hadin bo bleu la map yu bon sin te haga bekut te kandan kapor bo blai unumla syu ban yai sya umun sim jong blai ong umla banyai beteng banyai sya badu breu ladau yai beteng banai pom kan poye kapor hakabom dan syu kalat ye kejing map te kata kadai ke bo bleu kwa yangai firu bangin simkhia ya kijing maham lani ki warning ki bo bleu ayengi bangin mlai pom badu don men sem bo khoj banyirap ingi bah pedeng kijing pensoi ngin ngap ye kasur ke jong u bun pen i kijing ma jong kabaham kapop te badunai boru ingi bangin la ban job te kata kadai ke bau try jisu udan nam ta jong ni brio na kabenta ke jing bha jong uhi bun light kan na ke jing jot ke bahdia na buat te ka dukhat bakhatsan ko ong tau brio ulalit no balu la yatho akita ki jiu bau long jisu ubala pen khia yu te ni brio no la tip o de try jisu ubala pen khia yu sim ino ya gitu ki parisi gitu ki jiu ki nong elam niam ki bon kli u bon hukum yu namar bakim tip bo ki khamya jubam no kasin baningkong ba ki kli u de u tau ba mo pen khia ime te ni breu u sudan ke jingkit kli komu breu ba kwa ba dan ke jing yadei ke ba kabadan ka buram ka akor ya kinong sensyar ka niam lani hakim lang salang tulet biang ban yathu iki ya ka jing sisya bau tau bola pen khia inga udeu jisu ti sep tiang kamon ban yathu iki namar baki utep baki shon ye yu ndrei sep tiang mangafiru ngidon ha bakum kata ka jing tenjo bahwa blai ulapan khia ingi ni don em ke jing slur ban ong utrai jisu ulapan khia yanga ne ngin ong kumta ngi ai buram sewe mo ndre blai kwa bahwa ngalayo i ke jing kerkhun u bangan ai ke buram sew blai uni breu
ai ke buram si utrai Jisu namar u yatho hok bet badai Jisu bola penkhia inga teteng ki brio ki senia hakata ke jing penkhia jong brio la se ki yo ke jing penkhia lengba ke jing duai jong sakri jong blei te ki ai buram no yau to baduai ke jaka bukin ai buram yu blei te blei som bahai kata te ngiru ngidei ban kan mau ya kini balada ki breu ki yo ya kano ke jing kerkhu na ka e ke bangi le na menta ka buram ke jong blei ngimdei ban sim ke buram selede ke buram ke de ke jong blei ngilong tang ki sekri ki barit bangi le ya ke ke blei kwa ini benne te nang ta kedkhot bukan riu ko ong namar kata kita ki jiu kilale benyu Jisu bat kilai wat dong ya kaban penyap no yu na baula le kini ki ru hakas sabaton tengi i baka beteng pat kani ke jinglong ke ba konyo ke ba bunut ke ba kwa ban wat dong wat daw yu try Jisu ke ba dan kini kinong elam niam bong ni ki jiu de kinong elam de ki pat ba kin penhir keput yu nomor kimla nia kimla len ya ke jing sya bulale ke kamba ke bakrau la plat yu briu ubala khum la te life of rasnam te ki bisni ki pi hun yu bat ki wat dong ban yo ban penyap yu te ka bapat ba te ki wat dong da ka ong ong ni pun khen ke sngi sabaton ndre ka dono jumki kam dei kata ke dei namar ba ki septi yu tra Jisu namar yethu e jing sisha kat ba maki pat kila im hagajing arsap hagajing syukur yu pajba beros kata bagi septiang bo try Jisu unya tho e jing sisa bergumta ki kwa ban yolat ban penyap no yu tegila persiang bon sin dan rei kat bam pedai kepor kim simyo ban penyap yu te hang niru kala jia gumta hi ba nda kila le ya kendo yu try Jisu te u jubab wong kepa junga udang beteng ha kam udang trei ngaru matri tangin sepet pat dia kata ha kata yo ke banwan tetu bleun kerkhu ya ke jing puli jungi ke ni janmiet ya ke tien ke bukhu ke jong bleun kerkhu ngilang baro ya pi baro ke bes ngap ya ke ni Bible study ha ke ni ke por nam ta ke buram ke jong amen tetu ngi doi atrai ble bo kepa jungi bhapneng nyango me try na menta ka ktien jome ka balong sha ka bor ka ba penki ya ka jingmot jungi ka donot ka man sim jungi bangin wan sha ka jing sha ka jong me try bangin tip ya ka jing sha ki ba tan rai tam ba melong blay u ba kren hingi ka e ka bangi don kam man yo sngo haba me melapen khia engi melapen im engi ni ki pop ki jungi try me donru kani ka jing maham banginam le pop shu atrai ban nyango eme ba me ai bor ya laki brio kita gi bala shane ame baginam hab atrai ha gi changkhawya jong ka pop ki bo bamman open up naga benta ban pen ngat pat ingi ha jinglong mrau ring nyango eme atrai na mar ka jing ai ka ba dap biang ka jong me ka ba me mala kular halor jongi bat ka jing don rangkat ka jong me leng bau mensim bukhui ban hikai ngi ban pensyai ngi ban pentingan ngi bangin yo ru try ya ka bor bangin la banyat ha kini gesla khando ha ka jing kongu yeme bat ha ka jing burom yeme try yarap ngi bangin it yeme try dala ka donot baro kat bangin dang don ha kini gesla khando bangin yo ru ka bor ban shakri yeme try ha ka e ka ru ka ba me kwa ngi tukar khu gan rat ya gitu baro ki bi asngo ni Bible study lase ki buk kumolong uni u brio ki ba up ya ke jing pen light ke jome ya ke jing pen khia ke jome la ka long ya ka met ni ya ka men sim try lase ki la wat ki lat ki lenti re try ha ka ni ka por ni la yo sngo shifang ka bor ke jome ban pen khia ya ki brio na ki jing khro jungki bat ro ban map ki brio ki pop ki jungki try to isnei banya syambat ki bakum kita pereng jungi kenran
kiba angnot kiba thrang banyo ke jing pelan na ki jing khom ki jing te kiba ki yat lingba hagani ke jing ementa bikin yo ke jing pelan kiba pura komuni briu ubam sya khom sya te shu ndreu balala ban ra la ka jong ke jing thia bat ban yat bat ban yeng bat ban phla bodo jisu ubala penkhia yu atrai to sngowi kini ki jingkat pat ki jongi nabangi pan kini keteng Jesus Christ amen tegani ka pot ngin yang lang man kerpat iba kan saibin pelat ini dak jing khub penwan tuin marwai no ru chmani ka Bible study ka jingi tu turan kmi tu apang janga jong phi ba mi ran ma khat perlok hi ban dan dam kan try kani ka Bible study ka jingi hang ni ha balang lum syap bat ki baro try ki ba mani sakri kling jong me kling sat la ko thai to a try dan kan try man san kum ju nong hi kai nong sai kai kum ju try ka jing mu ka jing par khat try ba khu play ban belong ko wan khat ko jing snake jong me ko pa sim try kam bagi long decent bo jong pong sa try ni mi nang ni dai khu the si try hi pan ka ting Jesus mi ji amen